Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinang yalam jongga Village Defence Primary Committee Nongstoin area Hakasau tarik unailur arajar arpsan kila leit bani kendu yau Menteri Ketenat Social Welfare ke Sorkar Jela ubak poleng do ban pensngau halor ke jingbum yo jongki Village Defence Party ya ke registration nado usnem arajar shipho Hakababuan ki shnong ha West Khasi Hills District la pendu ulut ya ki jingmentoi baki VDP ki dei ban yo na ketenat pulit jong ke Sorkar Jela Kaseng kala IT ru da kedor khas hau menteri ban terwa ya ke sorkar bakan penkelano syaka rehabilitation center ya ke office building jongga agriculture office mechanical kabam shimlala satia ban penteri kam hadu menta ban penyo ya ki uniform syagi dekhot jongga Village Defence Party kenang bendupla ban penya peri ya ki dekhot jongga VDP nagi reu pai ba habadon ke jingyai para bat ki jingkhenra ban pendait daki CCTV kamera hasor nongstoin kenang ban khanglat ya ki kamtu kamthim na ki jingjele ki nong di drop to na kalian kajungi ka Village Defence Primary Committee nongstoin area kade kawe na kitnat ki ba ka kitnat ka bangi ya pek ya barok ki VDP hapo jong ka nongstoin town ka ba hap hapo jong ka police outpost nongstoin kat ban pek ka police outpost nongstoin ni dang ya pek lang bat ki hadu menta ti ka bangi wan hang ne kalong nam taki jongi ke jingkwa ka jongi kalau nak li VDP ni kwa ba ni kong ban bu no ya kari hap sentar lang thi po nongstoin khnang ba ngin sok ban bu ye kini ki nong di drugs ki bala adik ho drugs naman ni tep ha ba kanong stoin ka de ka we ka chaka ka bun ba ki nong di drugs satu menta ye nak leng ka jongi ni la ong isa ba in sa pelem na takane te ngi sunat chi ka de nak leng ni ba pol ba ila bantang ban kular ngreng so thu shai ba ila ban urlong yang ni ya kene ka rehab sentar ban bu apo nongstoin nam ba jing baha jo ka nongstoin bro ka we bat kum juru ngilayakan ya ka uniform bat ya ka jing yo jong ki VDP man u banai te ngi sokmen hi ba pol ru ya ka tai la kular ba in le ya ka batan kam te ila kan shai ba ngin sedang no dak ba thamai ya ba la dep ngi nam ya kan chu te ne kan jing sokmen ya kata namar ba ilong i pediang baha te ya ka jing kan jungi ki VDP na po jong ka nongstoin but pang yang nongstoin hinga thaikan trekam hi ya borok ki VDP ha po jong ka state jongi borok ka we kan jing baha nam ta ka jongi ti ka ba kam nak leng jongi ka long ba nak leng ba pol ra ular ban wan hanongstoin ban non pej hi lalaki jongi kamat ya ka nongstoin na kam ta ban pej ya ka jing man jing baha jing met jong ka nongstoin ha po ka jing yalam jongi ki VDP sin ne po jong ka nongstoin town committee hanong stoin hadu menta kan padan rehab ka weru kan padan rumenya stoin hadu kan padan ka weru ka rehab sentar dia tak kada ka pajenjar bayangi nomor ba teng bi ngi le thama ber unong di drugs mo ngi ya kem me ni drugs nan re ban dala kem pat seingin bu te ha bakut ngi haban shufun ni pa ngi fun ngi fun ni kisnong teng utubla di drugs la post dem kamot ba watang hasnong unong shu ban lek kila kan taj na kisnong te se indon jakasi ban bu te ka bakut kimi kipa ki haban sumar be jaki te ngila pej ngila persang ban pej bah ki le kumno kisat haying te ngina pej kemut ba tentu ka por bu kila ban kla bomot kim oma kimla kitan pada ki bomla ban kla bomot nama ka jinglap ka jangi kumangila tre la no ada khandai la tre ne kam te ki bala kla bomot ki la bun ba ki ba denak ti ki jongi handai ka bamenta ki bun ba sat thamai ki bang stang thamai bandi no drugs tingi i ba kadang kam yang ikri hab sentar kita kadang ni sakwa ba isa insa le kadang kam hanong stoin na ka shis pa tam ki baladan na try ki khandai pho plus ki bala etre kam ta namar baman uman u nama kani ka group ke jongi kam de bangi form group kade ke bang la le kerpang da government nama ka police department tengi simbik ar sisnong kata ke presiden bos ketri jong kisnong nama nak leng jongi ngimla ban ong ban rum ban ngi shurung rum ngimla ngi haban don da ka prosedur kemat ba ya brum betu dukhat ki badai na po jong kisnong ki badai ki VDP halor tu ka bangi ong spang ban bu rehab center kato jingsha kadon gawe ka government building ki bala abon bala pen ki apan sangat dari kam ta kumba di post nam tingi pat ngi kerpat yu minister ba un pengkala ni tu ka caka ban bu rehab ken ka poin ban kong de kabar ni ka bangi ker mene masu ban rap yang yu presiden ka bari hor kan di kam jong ka uniform de mene kan ni jingsha ni lalit kendu ya ke DGP
Di ke DGP Hajar Pesau last year ke kularingi bahkan kenai uniform. Nama tentang ile duty da klaim kan uniform ke jenjarangi ban penyeper yang ibu ikut ba. Ti takadau ti mentam ban sing haban kren biang minister kular ba insawan shen menta next month shen oston. Ti ba in ison uniform but in pentikena apa ya takri hub center kalanam burlong. Lam urlong kata ka office bala pasangat rekam iom ba in thau de pakalat kan ti ban yo di kita. Ti bat habare bat kani ka VDP-CNA ka VDP-CNA jingsha yang ini mencual recommend the USP pada DC ban form ni kini. Mencual ngidon ketang ke Joint Action Committee pada Kisnong ki bahapok town area. Tiang tu pat nya ontang ile yahu DC USP ki recommend yang bagi pen ngidon karul ta karul jangka Meghalaya Defence Organisation Act ajar pra lingba ta karul ni form ke ni DCNA. Tingi form mentapat Kisnong nong amon ka town area nong stoin ka ba tu pok police station nong stoin kadan kumba man kumba presiden kumba aspa tam Kisnong. Kata kade kawe te bat barok kisnong ki ba la ya join bat ngi ki la long pagi dekat pura bat presiden sekretari udah lepas dekat isi tinggi terekam tak rekam biang kata ke office ke ba kim terekam shu jing sha kim pat ju terekam nurup kira psna kade ke office ka jong horticulture bat agri horticulture main noston kadon kumbashi kilometer na po main noston kau apa open news tadi?